Kublai jan media pi suggestion waro snya bah subscribe your new channel but press how bell button knang ayo yo chu chu pi yiki kubor ki wathambe tega kubor ne ga jan met kwa wan ra chu pi to chpang ka total lockdown kat waku ki wayo thame ya ka klam covid-19 but le kat waku ki wayap man la kasngi nei daw wayo ki ya ka ni ka klam covid-19 ka sarkar darai ko ne ga jan met kawa da penrai ki hapo ka jingyalang wo chief minister wa Emburam yong ka Meghalaya wa nadum step prawaje janmet khat khande tarik ubanai wasan arajar arphawi dapan banaki ya ka khangsbak ne ka total lockdown ka wo khangki hapo ka East Khasi Hills waro kawi badle kani ka lockdown uptein ko hadu le phawi tarik ubanai wasan arajar arphawi ha kapor sanwaje step wachim ki ya kani karai nebha pabon wara ki positive cases ki bru ki wayo thame khamtam hapo ka East Khasi Hills district the dewom yoksa dahim ki ya kani karai kawo khangsbak chipauski te kam woman katte chajaintia hills umpu emu ongki daudle ki ya ka khangsbak ne nle ki te la jia wapan banawan ki hajaintia hills I daw pantipan I chapi te kublai chibun jong ka sarkar ya ka jingkeu jong ki positive cases ban kasngi batru ya ka jingkeu ki bayap man kasngi nakaliang jong ka sarkar menta ka janmit hapo ka jinglam jong chief minister Badon Burom jongi milashim ya kawi karai bat kata karai kalong banadu lashai por prabji janmit khat khandai trik ubanai basan arphawe ngi penbena ya ka total lockdown habaro kawe ka East Khasi Hills district but kani ka total lockdown kan beteng hadu ka lai phawe trik benai me arphawe por sanbaji menstep kani karai ke jing shim ke jingi kalong bang yo I ya ke jing bun ki positive cases kham tam a hapo East Khasi Hills district jongi barok away tingim ban sesu ban shim ya kani karai bat kani kalong ka total lockdown kalong shipho sngi hadin bang yo ya ka consultation nakaliang jong ki experts nakaliang jong IDHS bat ka health department barokoi kumtang ila idon kam kerki bandon ka total lockdown hapo ka East Khasi Hills district barokoi again the SP jong ka Shillong city baya kani karai na ru lashai menmit prabaje bakin pentrekam baru ban pentikna baka total lockdown kan long kabat trekam habaro kawe ka East Khasi Hills district hakabedei bat ka jing eye injection kabangi ong ka vaccination drive hakane ka por total lockdown kan yaj kumbajuyaj tamba ya ki details SOPs restrictions nakaliang jong ka district administration East Khasi Hills kin sale ya kabadon kam